U Kitlang Syiemlieh u la ïoh ïa ka kyrdan kaba ar ha ka jingïamreh ha Kolkata, ka Kolkata Police Safe Drive Save Life Half Marathon 2023 kaba long mynta ka sngi 12 tarik February 2023. Ha kane ka jingïamreh ki don namta ka Open to All bad namta ka Police category. Bad u Kitlang Syiemlieh u represent namta ka Meghalaya Police. Bad u la ïoh ïa ka kyrdan kaba ar kaba u la pyndep ha ka por kaba long 1 kynta 17 minit 28 second, kaba dei ha ka 21 kilometer. Bad u la ïoh ïa ka cash prize kaba long 15,000 tyngka ryngkat medal bad ka certificate.